jingpule na kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 2 haduh 4, 9 haduh 14. Nga u Ïoannis, nga la ïohi ïa uwei pat u angel uba kiew na shaba mih ka sngi, u bat ïa ka shap jong U Blei ba im. Bad u la pyrta da ka sur bajam ïa ki saw angel ha kiba la ai ïa ka bor ban pynsniew ïa ka khyndew bad ka duriaw, u ong: Wat pynsniew ïa ka khyndew ne ïa ka duriaw ne ïa ki dieng, tad haduh ba ngin da shon shap ïa ki shakri U Blei jong ngi ha ki shiliang mat jong ki. Bad nga la ïohsngew ïa ka jingkheiñ jong kito ïa kiba la shon shap. 144,000 ngut la shon shap na man la ka jaid Israel. Hadien kane nga la peit, bad ha khmih, u paidbah balien ïa uba ym don mano mano ba lah ban ñiew, na ki jaitbynriew bad ki jaitbriew baroh, na ki paidbriew bad ki ktien ki thylliej baroh. Ki ïeng ha khmat ka khet bad ha khmat U Khun langbrot. Ki riam da ka jingphong jynsur kiba lieh, bad ki bat ki sla tlai ha la ki kti. Bad ki ïa pyrta da ka sur bajam: Ka jingpynim ka wan na U Blei jong ngi uba shong halor ka khet, bad na U Khun langbrot. Bad baroh ki angel kiba ïeng sawdong ka khet bad sawdong ki tymmen ki san bad ki saw jynthaw ba im ki la dem ngon ha khmat ka khet. Bad ki la mane ïa U Blei, ki ïa ong: Amen. Ka jingïaroh, ka burom, ka jingstad, ka jingainguh, ka nam, ka bor bad ka jingkhlaiñ kin long ha U Blei jong ngi junom la junom. Amen. Te uwei na ki tymmen ki san u la kylli ïa nga: Kiei kine kiba la riam shait baroh da ki jingphong jynsur kiba lieh, bad nangno ki la wan? Nga la jubab ïa u: Ko Kynrad, phi kham tip ma phi keiñ ban ïa nga. Hangta u la ïathuh ha nga: Kine ki long kita kiba la lait na ka jingtynjuh kaba khraw. Ki la sait ïa la ki jingphong jynsur bad ki la pynlieh ïa ki ha ka snam jong U Khun langbrot. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 3. Ko ba ïeit eh, ha peit ka jingïeit kaba kumno U Kpa u la ai ha ngi, haduh ba ym da khot ïa ngi ki khun U Blei, bad ngi da long ruh kumta. Ka daw balei ba ka pyrthei kam ithuh ïa ngi, ka long namar ba kam shym la ithuh ïa U Blei. Ko ba ïeit eh, ngi long mynta ki khun U Blei, kam pat paw ngin sa long kumei, hynrei ngi tip ba ynda u wan paw ngin sa long kum ma u. Namar ngin sa ïohi ïa u kumba u long shisha, bad jar uba kyrmen kumne ha u u pynkhuid ïa lade, kumba ma u hi u long uba khuid. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 12. Ha kata ka por, haba u la ïohi ïa ki paidbah, Jisu u la kiew sha u lum, bad haba u la shong, ki synran jong u ki la ïalum sawdong ïa u. Te u la sdang ban kren bad hikai ïa ki, u ong: Suk kiba duk ha ka mynsiem, naba ka hima ka bneng ka long ka jong ki. Suk kiba ïam, naba yn pyntngen ïa ki. Suk kiba jemnud, naba kin ïoh kynti ïa ka khyndew ka shyiap. Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pynkdang ïa ki. Suk kiba isynei, naba yn isynei ïa ki. Suk kiba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Suk kiba pynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun jong U Blei. Suk kiba shah ban beiñ na ka bynta ka hok, naba ka hima ka bneng ka long ka jong ki. Suk ma phi haba ki briew kin tim bad leh beiñ ïa phi, bad kin kren thadrong ha rukom pyrshah ïa phi, namar phi long ki nongbud jong nga. To kmen bad to risa, naba ka bainong jong phi ha bneng ka long kaba khraw. gospel jong U Trai.